Ka jingshah ïalam ha U Blei, ka jingshah ïalam ki briew kiba bha, ka pynmaramot ïa ka jingim jong ngi. Te namar kata, U Blei u thaw ïa ngi ban im bad kiwei, U Blei u phah ïa ki nongtrei balang jong u, U Blei u phah ïa ki prophet jong u, U Blei u phah ïa ki nongkren ïa ka ktien jong u. Kito ki dei ki lad ha kaba ngi maramot ba ka dei ka kamram jong ngi namar kata ban shah ïalam da ki. Bad ban sngap ïa ka jingïalam jong ki, ngi poi sha ka jingbha, ngi maramot ïa ka jong juna jingpynkhlaiñ. Haba ïadei bad kane ngi kynmaw ka Salm, ka Salm iwei, iwei ter ter. Suk u briew ba shah ïalam ha ki paralok kiba bha, ha ki nongïalam babha. U long kum uwei u dieng ba thung harud wah. Plung u heh u seisoh. Te namar kata ka jingshah ïalam jong ngi ha kino kino ba ai nuksa babha ïa ngi, ha kino kino kiba ai ngi, ba kren ha ngi, ba ïathuh ïa ngi ka lynti jong ka hok. Kata ka dei ka lad ha kaba ma ngi ngi pynmaramot.